Pendiam ini ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ka setiap jungka arpui terik urpang arajar arpsan ka jika tevut kebadan Wapungskur EJH district kelasya tombor sya pynpra kirunar ki bomla ban ithuh ka bakite kirunar kila pynpait dia ka kor EVM kane ka jingja kelajah kapor kumba khatwei lai pheu EVM step ka jaka tevut kentup ka jaka tevut ki senrang bat ki kentai kabadai na kabanta ka jingjet ki kertong MDC sya JHADC Kabor punya distrik ke EJH district bat kumjuru ke tenar pulit kila banhiar marmar seketika senong bantem ke jing kulmar baru ke jing persange no ya ke jing tevut ka additional deputy commissioner EJH district ka kong jak khelen yu karpuri ka badairu ka returning officer kalong bagaladon ke jing kan ad bamamalumala kabalala ban pynpait haswa ban sya wan pynpra ka kor EVM bat ki kod kisla kalong baki briew ki belawan pynpra syam lala ban ithuh dur khmat batang ki briew ban achnong kila ban ithuh dur yaki warla kalon ka jing subajur bakade ka jiakan ada pedeng ki sengsan hima sima ki pening kertong ketika constituency henry ki board district imtre ban pensyai halor kane kumban syukudeu hangne baki don hadu sangur ki kertong ki baya aireng kane ka election MDC sya JHADC kentup uba Wailat Dameshwa Shangshai na ka UDP uba Shan Bormai na ka BJP uba Prosen Shangshai na ka Seng Kongres ba Damewan Hi El Ramai na ka VPP bat uba Pas Man Dakar na ka Seng NPP